Ku Chief Secretary Jong Kejela Ubak Donald Phillips Waklang hawa keren hadin ke jingpendap ya ka mock drill ke bala penlong ha keleng Kejela ha ke jinyalang ke bala long hapo State Convention ha ka khat arteri Urisau ula banjur halor ban kintiu ne ban penbha ya kalar ajing tip ne ka Communication Services ka bakatna Disaster Management Authority Kejela ka don menta ban penbha shu ya kilat ajing syakri Jong katna Disaster Management Authority Ubak Waklang uai kuble ya barok ki kenhun ki bayadan menta ha ka penlong ya kan ka mock exercise ka ba Seisoh bat pentip ru bahden kendai senam ka Meghalaya kalala ban penlong ya ka bakum kene ka mock drill ka bahe kata da ka bakhot ru ya ka Meghalaya State Disaster Management Authority bakan beteng ban penlong ya ki bakum kine ki exercise ki ban kentup ru ya ki school bat ki college kenang penlong ki bala pynkhreh lada ja ki bakum kine ki jingja syak penjulor ha ki bor ka Mariang Da ke bapen pau halor ki babun ki jingja syak penjulor ha keleng kiri ka perthai ki balawan ra ya ke jingyap jong ki babun ki mensim breu balui-lui ula kenturu ya barok ki kenhun ki bayadan benta ban long ki bala khreh bat ban penen kam ya ke jing syampang balayo lengba ka jing penlong ya ki mock drill lada ja ki bakum kine ki jingja syak penjulor Ya kene ke mock drill la penlong ha barok ki district headquarter ke Jela na duk jawai ki riat bat kiwe-kiwe La penlong ya kene ka mock drill kum ka jing pynkhreh ya kilat ajing arab lada ja ka jingkhynñiuh jumai bajur da ka bashim nuksaru lengba jumai ba ubalakhia ka snam khat phra khandai punyo kata khamtam namar ka Meghalaya ka hap hapo ka seismic zone 5 lani ka jaka ka bakhi jumai kha kha Kumbalong hakiwei pat ki district ka Jela ha ka nong ba shilong ru lasdang ya kene ka mock drill lengba ka jing penriu ya ka siren ka balong kum ka da ka jing maham ya ki pat ba nong shong shnong bakin long ki bala pynkhreh halor ki jing ma na ka jingkhynñiuh ujumai bajur La penlong ya kene ka mock drill ha ka linti surok ka thain polo bat ki linti surok na polo shawa hingdo polo supermarket ki dukan ki badon ha ka thain polo hotel polo towers SBI building polo bat MECEL lumjingshai samkhamti petrol pump Kaliar female health worker school of nursing TTC Ganesh Das government hospital Laumali Saint Xavier school polo Punthar Khra Gofling higher secondary school bat Shillong secondary school forest colony Ha ka baya day bat kanel apan pynkhreh ru ya ka incident command post medical camp staging area relief camp base camp ha SRGT parking lot bat hapo madan third ground polo Ha ka ne ka sngi lawan bane shimbenta da ki bor punya district ki shipai ki pulit NDRF SDRF fire and emergency services hospital school college ki kenhun seng bhalang nongshong shnong ki dukhot ka Bharat Scouts and Guides Indian Red Cross Society NSS Abda Mitra bat kiwe Ha jawai la penlong ya ka mock drill Hayapi shopping complex Bharat petrol pump gate Laban bat ha phalau jong ka school Presbyterian mission compound jawai Ha kri riat ru la penlong ha ki ying breu ki school bat kiwe ki jaka sarkar kat ba ka staging area labu hamadan kri riat higher secondary school kri riat Start.
Sirup ke jingkreh lang ke distrik administratif yang di kam dan mentah cakda gamtet dekerbat ya pi apa hamting hampanik kedorbat senong dapat krek kaya ke di kam sirup krek lang ke distrik administratif chong la ka chong chendrak chong la ka chong tam thai chong la ka chong no Where is Jante Hill live from the relief camp? from Presbyterian school we have 22 students with minor injuries medical yes we have a medical facility in the relief camp.